Sya umudi penher Shithi ke VPP halor ke Foreign Contribution Regulation Act lane kata ke FCRA hajar penriu. Ke Voice of the People Party lane kata ke VPP kala penher da ke Shithi sya menteri rang ba aduk kari Narendra Modi ban penpau ke jing seukhia halor ke jing temu ke sarkar pedeng ban wanra ban penkela ya ka Foreign Contribution Regulation Act lane FCRA hajar penriu. Presiden ke VPP uba Arden Milar basoy moj ha ka Shithi ulong bakidon katuk ane kikendon bala terwa ban wanra ka jingkela ha ka FCRA hajar penriu kala pensir ya ka imlang salang kamtam ya kitu ki baterai hakikam ajing yarap singobha bat kiseng tremon singobha uba Arden ulapan pau ka jing seukhia ka bajur halor ka kendon ka bailat ya ki sarkar bakin simti ban penyat ya ki jingdon jing kimar mata jong kitu ki kunhun kibala syak pendam ya ke jing register ha ka FCRA. Kane ke jing lek kalong ke bomiyahap bat kalak ban penmi ki jing keli halor ka bedei bat ka rukom trekam bat ke jing ma kalong kabala ban pendon kambakla ya ka bor. Bun kita trekam ki jeka pule khamtam ha ka thanla mingi kuntup ka jela Meghalaya kidei kibala seng labu langba kilinti babiang kat kum ka any bat kibala ai ke jing syakri ha ka imlang salang kum ha kaliang ka pule puti ka kot ke khia bat karoi kapar. Namar kata kalong kabadon kam ban singtu ba kini kitnat rekam la penyai da ki jaj benriu rit pat kentup ki kenhun kristan ki banadu mensua ki la simbenta ka bakrau ban penpoi ya ka jing syakri ki badon kam tam syaki jeka ba kendong ki baduna ban yo ka jing yarap ulaong ula ban rap ba ka sarkar pedeng hasua ban wanra ya ki kino ki polisi ki ba wanra ka jing bomsyai halor ka jing long trai bat ka jing penyat ya kini kitnat rekam kila bantut ya ka jing ai jing syakri bat kan kata ya ka rukom im jong kimabun kinong yo mentoy ngi seukhia ba kini kendon lada pentrikam klem ki jing yeda ki babiang kila banwan lam ya ki jing ki babun ong uba Arden ulong bana kaliang ka VPP kala kentu ya ka sarkar ba ka deban bishar biang ya ki kendon ki baide bat ka jing simti ya ki jing don jing ban pentikina ba ka hok long try ki jing don jing kinyo ya ka jing yeda ka babiang bat ka badai ban wanra ya kilat jing yeda baki jika tremon singubha bat kikam karoi kapar kin omdon jingsta